ka senjuk ki rangba snong jong ka manat san snong area ka bakentup ya ka snong manat maubidong lom mauba penden lingdo bat penden solang men ha ka arpun riu tarik daga jing sngo kya kala lech ban ya kendu yo menteri ka tenat ka koj ka kya uba el hek bat dawa badai ban teino ya ka sub center hamanat area kabakum ka dong ka than ka don kam habaya kren baru ba ready shilla president ka senjuk ulayathu baga senjuk nadu usnem 8000 pra kala ju yai dawa naga sorkar ban mangpisano naga benta bante ka sub center hamanat area kabakum ki pajba snong kila ia wat ya ka jaka ru henrei kabasngosi ka long ba menta la khatlai snem kampat trei kam ru ula ong ru bagi panpa ki kendu jing shibun namar ka lenti ka long ka bajngai bat teng teng ki nongpang ki yapno hajiteng lenti dei nagani ka daw ka bangi snau kya kum ki riu rangba ka dong ka than ban ni shim ya ka sinjam bandawa naga sorkar bagan teino ya ka sub center khnang bagan long ka jingmen toy ya ka dong ka than dong riwar baro ka we menteri jong ka san sinong manat area namar bala kam slem nadu kisnem bala lek nadu 8000 pra ngili ya dawa ya ka sub center ka badai ka we kamar ka ba nakathain jong ini don kam namar bangi sem jing bangi juyai dawa nakapor sa kapor namar ba kalenti ka ba jingai haga bangi dei ban yalam ban kiet ya kinong pang nadu ka sinong hadu mo kurwat ban poi sya CSC teng teng isem baki breu jongi tiap no halenti ki klap no namar balai namar ba kajing jingai than jeng kalenti haga bangi kiet ya kinong pang tidak nak nekat tahu, ngisngeu kia kum ki rangba jong kadong bat kathan, bangin sim ya kan senjam bandawa nak serkar, balakum no, ya kan sub sentar ka bangi ong hangte hamanat san sinong area jongi kadai bandang, namar ngisetu bakal long kajing yarap nak benta jong kinong pang jong kadong kathan jongi baru kowe. Te hakan ka sengi ka bantang ilayo ya ka banya kendu yaw minister iba el hek badai in chat jong kan ka health department bad bangi kmilen tiru baleng ba jong kan ka por ka bang yo ya ka banya kendu ya na tharai ni kmilen ti bakan urlong kan ka jing temu jong i ka bala slem ka bang ladawa ni kmilen tiba lengba hakan ka kenti kabai ba el hek kumu minister in charge jong ka health department un ngeu khialem ban sim ya kan ka kam jong i nakabenta ka jing don kam jong i kipai ba nakaliang minister te hadin mangi kendu mangi ki rangba jong ka san sinong ka bakan thup ya ka manat mau bidong lumoba penen longdo penen solang tinglia wan mane kendu mentang sengi tinakliang minister lo juba ba insa budin na kabenta kane kam te namar kala poi ha po jeng ka planning tinakliang jeng u minister wong ba insa ya jeng karangkat pat u lokal MLA ban ya kendu chief minister ban ya kren halor kane ka sub center jeng ka manat area te na kaliang jengiru ngi ai kublai na yaw minister jong ka health department ba el hek ubala wan mentakasni bat uba ngai ba kane ka jingwan jong u ba ka jing kendu jongi kan long ka jingsa jing kan mau bat kalong kan nongrim ya ka ne ka dong ka than jongi te ta